ki khubor ka Batesi TV rake ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santeli gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur R1000 R pusau MDC ke seorang konstituensi ubak Titos Tarwel Khang hak atrik risau arjap sau. Ulalik I mensia mignai kai school SSA ki badana pok shatri jong ka all Meghalaya SSA School Teachers Association ki bala pelong yang jingi ki ba klemput sngi hamadan malki shlong nadu ka sngi ba ar ka shitarik risau arjap sau. Hak jingi kran bigla pathai kubor ubak Khang ringkat ka jing senran lang jong dokhat ka UDP ubak Robert Jun Kharjarin. Ulaong ba ka sarkar Meghalaya ka dai banda bishar penyak bha haba pediang nya ki skim jo sarkar India namar bah ki snam ki menchwa ka sarkar India kala pensange no ban bei pisa wat ya ka operation blackboard ha ka ba seng ya ki school lower primary ka juk por lo ong ki noi kai ni ka juk pan em ya ka tulap ka batang ar pho haja tang ka shi banai kamlong satya ka basuk handai ki dai ban yo ka jing sia ka biang namar ba ki dai ki badan benta ban no senyang sya usuk uther jong ka puli puthi ha ka em lang ka salang naba kim yo ya ki wei pat ki jing mentoh badi ini bagi nong hikai kin mi biang sesurok kumi kan mi semadan kalau ka tak wi yang ikum ki yang akam tam makam mi kinong mi wadu bat ngawan hang ni kalau ban ya selok ki ban liu jimut kai ka daw kai ka belong ki ban mi biang sesisien ko madan nang bantawai ki hok ki jongki hadin bangi layo e ka jing keren ni la sutu kai ka jimat jing dawa ka jongki hoi ka jing dawa ka kalong ka ba syongnya ba day ru pakimyo ringi sutu ka sarkar ka don la ka jongka jingkil kle ba kalong ka jing khiai ka sarkar rewat la ka taru na sngo ba na kanyan ka jonga ba ka parti ka ba nga don min persngo ka sarkar ya ka ba kadiban simkhia bat ban lei la da kamla 100% ru at least kadiban don ka jing ya keren kadiban don ka jing ya negotiate kadiban don ka ega mangin ya keren kalau ngin ya keren across the table kam dei bandan ka jing ya keren hamadan hamadia dei bandan ka nono ka jing ya pen I bor rei ngasno ban tempat di leader juga asyat balada ka sarkar ka pat ya ka jing ya keren madi penbej ngasno katah ga digaranti ka bangin yo ka solution nama ka problem kan dan bej rei ka kamram ka jungi kum kinong yalam kalong bangin find out the solution pi nga habang perkhat ya ka jing jung kini kino hikai SSA kalong ba hoy ka SSA kamdi ka scheme jong ka sarkar magile ya kadi ka scheme jong ka sarkar India nakapor ba ka sarkar India ka wanra ya kini ka scheme ang ni po state jungi hoy kalalong ka jing kerhu hakaba kisnong ki bamdan school gila yo school ki bamdan building gila yo building ba don no hikai gila yo no hikai tenrei kani ka ai ka jing hikai ru ya ka sarkar jela banang ni syakmat kadi banda pej benya ya gini no scheme ki badai jong sarkar India namar ngila amat haki snem ki bamenswa haka por jong ka operation blackboard ta ka bangi ong ka OB haka ba ki lawaseng ki school halor ka ta scheme ha ki lower primary tenre hak ba khatdu pat ka poi ka por ka ba ka sarkar India sange no ya ka jing finance lani ban sanction ya kini scheme tena ta kadawat ya kini scheme SSC mentaru masuk ka kadon ka jing ma ka ba kharau kala da ja ba ka sarkar India ka sange dan kanlong ka jing ban khia ka bajur ya ka sarkar Meghalaya tena ta kadaw ngaso ba ka sarkar Meghalaya ka ban perkhat khia ba nang ni sumat ka ba kum kimi ki ja scheme ki school halor ka ta scheme ha ka ki lower primary tenre hak ba khatdu pat ka poi ka por ka ba ka sarkar India ka sange no ya ka jing finance lani ban sanction ya kini scheme tena ta kadawat ya kini scheme SSC mentaru masuk ka kadon ka jing ma ka ba kharau kala da ja ba ka sarkar India ka sange dan kanlong ka jing ban khia ka bajur ya ka sarkar Meghalaya tena ta kadaw ngaso ba ka sarkar Meghalaya ka ban perkhat khia ba nang ni sumat ka ba kum kimi ki ja scheme ki wan ka jela bat ka pementa kala adon lepa kini ka burden ka bagi haban perkhat namar ba kan kinong hikai bakin im hagani ka juk pementa po ampo hajar kamlong ka basuk bakin ron ni ka family ka di man yo ka salary ka bakambyang ka jing seo ka bakambyang ug magila adon lagi kun giti ka jing ka pang ka sitong namar kimyo ay kiwi ki alawan su iyo bitit tangi kani ka fixed pay tengah semua banang ni syakmat ka sarkar Meghalaya ka haban perkhat bahaya kali
kata ketika jing coba kini kinong ikai kimat namar ba kila contribute to haga society hoi ni sutu bahaga education department unta kadang jing bakrau dan jing jong ad hoc teachers kadang jing jong deficit teachers kadang jing jong ki SSA teachers ba kum ta terter tengah suga ka sarkar kada kum bakal hikmat ba ka education kalau priority department tengah so bakat kam sim kia su ban perkhat pun ban thaula nan tiba kinong hikai jungi kinyo ka hok ka suki ngam ong ba la ban ai 100% rei ko mangal aban ne kalau ba ai bakin ba ka sarkar kan sngap lem ni jing dawa juki ban khot iki ban yakren iki nang ba la kumnu ki student ki jungi kinom sapa da ka jing Syong dharna gitu ki lani da kajing yaki gitu ki namarkan hak ru ya ka future gitu ki kena school gitu. Kita kata ka dong ka kabangadon na kalian.